Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba berbor yang tem ubade unong yalam kinong hikai school contract hapo ka jella. Haga arpawai tere urisa wahrajar apawar ula syakot hajar hapo Sardar Police Station. Haga bedai bak kajing lektor kinong hikai contract ha sekretariat haga henreu tere urisa wahrajar apawar. Bat kenok ru bakila pen kenya kaan bat pen mi kajing kulmar. Hadian baulami na kajing syakto ket daki kenta ha Sardar Police Station. U babu berbor ulaong ba kajing ujor kadai bet ha kabe dai ba kajing penkhen ya kaan bat penmi kajing kulmar bat hadu menta kempat ong aa henry ki pulet ken sakhot lang ye ki weiru ki para nong hikai bat nong ket kam ki baladon kerteng ha kajing ujor ban ya keren syu ulaong ba kajing le ki pulet ha ka henry tari urisau arajar apawar kalong kum kajing thombor bat le don bor ya ki nong hikai bat kilabun ki bayayam bat nakaliang jong ki pulen ha kajing shakhot hajer kila ai daw badai ki nong hikai hi ki ba pension henry nakaliang unong yalam ki nong hikai kontrang ula kentan bat ula kenno badai ki pulen ki bat hau jing kulmar kajing shakhot inga kum u nong yalam jong ka MGLPST CTA kalau ka long halo kunong rimba nakalian jong ka police department kala FIR persa ini pinangkai kajing indai berka jingjia akan juga halo kata kunong rim nakalian jong ka jong i officer nang ni napo Sardar Police Station ila khat bentuk kit yang halo kata ka FIR ke bala file napo ka police department ki file ki police department persa pi halo kanong rim kanong rim katkum ka FIR ka bakila ka bangaliyo puli mulumala kalong ba bangi ngem sngap ya ka ai ka ba makikila khang nila ya turba chakmat ban poi sa skarter halo ta te kami ka huri hura kami ka jingya tur hangtu te daina ka daw bangi angi yalam long tanang tagabaar ka ba makiki ong ba dai mangi ki ba khat ikisang balang kiwai na ban panlong ka huri hura hakatugasni tanagalyang jongi la ong sai ba ngimdon ganu ka kajing khat ka ba karpang yaki hanai kire tang ka kajing pentip jongi leng ba ki media ba man nagalyang jongki kin ni khat ya kajing ya I support lane kajing ya sno kilang jong pajba ki babun balang halot ka kajing dama kabangi ni bu barok sikata ra abut pun bagi ba armet kunta tatar nagane jong yong ba haba kino hikai ki dei ki ba armet tikum dong ila ban penbor ya ki yong ba piwat wat lek namar ba pilong ki ba armet ngim la ban ong makir ki dono hok ban dawa hi te ngim dei mangi ki ba penbor ya ki parno hikai ki dei kino hikai ki ba armet hi te haba maki ki wan ban join ban dawail jong ka hok te kumnong in ong ba kani kedai da hok tang ka hok jonga kumnong yalam te kamdei ka jong phi sangai no nathai ka taka ka bakla ba te haba maki kidai ki don ka hok ban dawa wat lagi de ki ba armat ne wat lagi ki ai ru long ba ki haban mi sakmat am ane ki ong pan ban yang ong ba bele phi yalam kumta te pitip ne am ba ka da secretary hill ka de ka ka bala panjari dak spa sau tinga tip ya kata tang ba hakajing i jonga kalong baro ci kata wa shwa ka karju trik kiladon ke ka puja ka baki ki dekhar ki ya tang tu ha ki ya pai ba kum tu tika nakadai ka pa ci spa sau CRPC ko mangitip ada ya ki pade ki ai lat kum tu tenakaleng jong ki ong ba kadai ka religious kadai ka religious function te kam kta ka sis pa sau tengala ong aini ai bang yaki ong ba ladangap khot penlong jing dwai hakmat secretariat dau daki hajar ngot hatu ka an kanam kta nam te ki ai nia ban ong ba phidei ue philong ue ba phila ban convince kum ta phidei pastor ne philitman san ong ngam dei ue ru hare ga dei nong song sinong jongkari udei kristan telarang convince ka ba kum kata hatu kata ka am ka an sis pa sau kanam kta tengala ong kum taro te ngayo iba kajing tokit ka balong menta ka krokti bai ka de kajing bakla jong ni kai te kumno hikai nga sosi ba habangi dawai ka hok da kajing jajai ka penlong penban ba ngilong kinong pen khin anya po ka jala
te ngisngosi ban pentip ya kata jing sisa ke jing thu jongi kadai tang bangin penpoi ke khubor hadin bangila song sibnai hangtu nakaliang jong sarkar ndon ba patiau ndon ba yo sngo ngilara plakat apor ba wai ka assembly khandul tregro nakaliang jong ki kim sim khia ban khot yangi sake jing ya kran lane ban ai jing karman yangi te kumta ka penlong yangi hadin bangila song sibnai bangin yai peaceful siapo sekretar tang kata jing tumu ka penlong ya ki babon kila ya yam ki kunthai ki kundong kila ting kumta te nakaliang jong ki aidau ba dai mangi hi ba pansit ngala keliru ikawe ka jing kali ka ba ong ba ka jing le jong ko police department hak tu ka sngi ka long haras bahaya ngi kinai kai kata ka long ba iki kan thairu la ya sho la ya bom de ki police sinrang la ya ta ti de police sinrang te nakaliang jong ki ong ba haba fitur bersama ki ni men seven khang ya pi ki ong gumta te ha ka jing sngo jonga ka long ba namar ba ngila ai jing tho anadu ka lai photrik ha ka poin ka ba phra ka jing tho ka bangi ai ka la sai bha la da nakaliang jong sarkar kam ai ka nu ka respond ngamut ban nakaliang jong ngi ha ban tur cha sekretariat da ka jing jai jai ban pen snoi ki mat ki jing ki bangi don te insyaallah de ban sngo tho ke ni kita te ande kendik ha ka tu sngi ka long ba ya ki pulik kan thai ya ki noi kai kan thai ki ba armat ki le ha ka tu ka dur nakaliang jong ngi ngem sngo tanat te maki ki ong ki blame baki don ki seng balang ki ba pen set ha ka tu ka sngi te nakaliang jong ngam pariang ya kata namar ba kamdai ki seng balang ki kiwan ai kersian yang ni kinde ki ba sho maki ki aidau ba ki sho da ki seng balang ki khat seng balang ya ki police ki ba ya khmiat kanta nakaliang jong ubaya chakmat ubaya lam hak tu sini ngangam yo i kata handai kaba ngayo i kadai tang kaba ngayo snow kadai daga jing thang tiar gas jong polisi kaba pen khipuk ya katu ka jing ki jing to kit ki ba la to kit yanga kum u mangelam kalong ba dei nakaliang jong ki ong ba dei mangahi ba yalam ban pensong sit daga ba na partai ke slogan daga ba ngara akti kumta daftar te haka jing sia nakaliang jonga ngala ong sai ba ka klurmar haka tu kasni kamdai ka ba penni nakaliang jongi kinohi kai kadai nakaliang jong ka police department hi hadin ba ka klurmar kami hadin bala thang tiar gas kawang bom kuntu penbet he bom kuntu ka penlong yaki khana ke badon lang bat ni haka tu kasni ke ting ke yam ke lanyar entah kami nakaliang jongi kinohi kai senrang ngila ya don kajing ya songsit da kabangi ya kerauti ainia begitu police badon hang tu balai pilih kumne mano ba aibor kunta ter ngila kali ki pernohi kai jongi te hande nakaliang jongki ki keno yangi dai mangi hi ba thau jing klormar ten ya kata ngam padiang dai mang nakaliang jongi nadu ka life hotrik ngila ajing tip ngila pen benapat ba ru ba ngindon ke peaceful march ban pensngoi ke jing jongi sya ka sarkar tangkata andai anda kila khang buntu nakaliang jongi ni thumu ban poi ba sya po sekretariat ba kini kinong kinsar ki jongi kinyo sngo ye jing ke ba ngi la syong barok si benai hang tu I don ESI Anthony Kongsit ba I DSP ai khal DSP tu bopi fai di hari publik ka tergas tak apa sih bu sama tu te ya katu ngim yo jing tip namar ba kisu khot yang ina po reserve manakani ban tokit halor katuka FIR ka bangila pha te tip nakaliang ko police department hadu mantar kim pat ong yang ni bilog no ada ga jing yo I jonga kalong ba kadai tang ka jing penbor yang gino hikai ba ya ki pajba jo ka jela bangim long syuk de bandawa ya ka hok jongi hapo ka jela ka jongi ayo itang kata ngasusi ban yo sngo ka bakum kane ka hapo ka jela la jong yim tun hok syu ban ya ban pen sngo ki jing jongi la te lut da ka an te kani ka penlong yang bangin susi kum kino hikai tengala ong sai ong ba habaya ki seng balang habaya kiwai ki nong la niam kamton jing ta ka an te habaya mangi kino hikai kan hun barit ta ke jing jai ta ya ka an te ka penlengo ba yang ngi kan kino hikai ki hadu manta kim pat ong kin sakfat ki kiwai ki pai parnoi kai parnong kam jong ngiru kum jonan sutri but asan sutri na thai but kiwai ki ben don kateng hang tu pamai tiap ki dukhat jong seng balang na thai kiwai ki khat na kalian jong ki
hakabedi berkuning ke FIR. Tang yanga kabakado kerteng hang tu. Te kila don ki kerteng siapo ki seng balang ki bapar nang ta ki pernah hikai jongiru ki kom general secretary berkiwai. Aba swa bangin mit nang ne tenagaliang jongki kinong makin sapak ya kiwai ru ki ba. Ka FIR ka balang file.